Ha kajinglet shimti ki pulit ya kamet yap jong ka khana school kabla sha pom pin yap da usdie ha wei usamla ha samgong William Nagar East Garo Hills District ha ka khat pratarik unaitung ar hajar apusan la yo I ba ka rukumra ki pulit ya kamet yap ka dei ka ba I ya ha bat ka ba iklem akor bha kajing sha penyap katei ka khana school da ka ba sha pom sdi ha u James R Sangma na dawagre bat hadu menta udang petri kala penpar nyang kriat ya ka rilom Garo baro ka wei ki pulit kidang penlong ka jing twet ya utai ubreu bat penmela khusnam pisa ya ki ba ai jing tip shap hang jong u ka jing tokit kadang ya chakmat bat ka jing mut ka badon halendat ka jing penyap ru kampat syai satya ya kamet yap jong ketika kena school la syura tang da uwei upulit shinrang bat ka wei ka pulit kentai haringkat usdi uban ne hakle ketai ka samla haswa ban tap ya kamet yap jong ka ha ka ambulance bat ra pha le postmortem Ketika jingra kala shulong bet na madan hajrong ka medical stretcher klem na don ya ki hand stretcher bat la yo I ba ka jingduna ki bor pulit ban yarap ra ya ketika med yap ka long kumba shubret ya ka bon sien ha ki jaka ba ja jing penyap la juker ba ki pat ba kinnom yo I henry ki pulit ha ka ni ka jaka kem sham laker jan satya bat ki don ki seng bhalang na rilom Garo ki bala kintho ba ka long klem akor bha ka rukam ra med yap Hadin kajing sapriang ki video bat ki dor kan ni kajing ra met yap ki bor pulit ka East Garo Hills District ling ba ka office u superintendent of police ha ka khat kanai tarik unai tung ar hajar apusan kala batha ya ki reu shimet bat ki youtubers ki bathap ya ki te ki dor bat ki video ha ki rinsan social media bakin weng ya ki pulit kilo ong ba kan ni kan kta ya ki bahayeng bat ya ka emlang salang bat ka long kumba dan jing burom ya ka met yam ki bor pulit da ka bakentu ban weng lut ya baro ki dur ki video kilo ong ba ki bale persya kin ngat ha ki kendon an Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya